Shim noh kitu ki jaiñ ki tiar ki tar. Tu. Wan, wan noh wan. Rah, rah tu kawei ka pla ruh tu ka. Kane ka sopti jong na kane. Hello, Madu Daini. Mynta u la long cameraman u Panah Phareng mynta sngi. Asit a mobile behind the scene. Behind the scene. Ya. Ha jingshisha ngi la dep shoot nangne, hynrei une pat dang bun kam ka leh behind the scene. Ngam tip ka video jong i ka long kumno shibit jong i Panah Phareng. Behind the scene. Ka long beit kum Madu beit thik hap Daini beit kumne. Mynta ngi la ïoh u Paheh Thymmai. Oh, Maheh Thymmai. Maheh Thymmai. La ïa. Ne dei Maheh Thymmai jong i. Selan. Am lei lei ra. To. Ïeng noh Maheh. Okay. Mynta ngi la kham shngaiñ shuh shuh kane ka team jong i. Peit ngi la ïa at shuh shuh la wan sa u Maheh. Maheh jong i te pat thias, thias. Kumno long kumno da wan sa i Maheh. Ka shngaiñ ne ym shngaiñ? Shngaiñ plus ka serial ruh ka dang best shuh shuh kai. Ka dang ïaid shuh shuh. Ka story ka dang best shuh shuh ta. Ka dang best shuh shuh. Namar i Maheh ruh la don hangne. Ine i Panah Phareng. Kum i Madu jong i kynum ma. Tama Daini, tama Daini. Ka sniang. Tama Daini pat ma. Ma phi rah tu. Khun jong nga tu ma nga ma phi pon dep. Ah, pon dep. Lamborghini ma nga pon thied kawei. Jan poi Meghalaya namar kine. Jan poi, wan bai. Jan poi Shillong da. No kan. Peit mynta ne ka la shngaiñ shisha mynta sngi te namar ngi la bun palat mynta sngi. Ah, mynta sngi. Ngam tip re jong no jong no tama mynta sngi. Jong Madu. Ala te kmie jong nga. Ya. Ya ma ma. Ma kynum ngin ym ai re ïa ka ri ba. Ah, nym ai. Panah Phareng. Ah, nym ai. Juan du juan. Tor te dei juan te. Che ngin bret ïa u juan. To tama ta hi. Ngi da ïa bun kumne te ngi sngew shngaiñ shisha mo. Long sngew shngaiñ mo shongshit da wan shoot bro. Tangba u Maheh pat de u. Sngap. Tangba nga i hap ban long Maheh namar long ba jai jai bha. Nga te nga best tu i Maheh namar ba i long jai jai ban i Madu. Phi ïohsngew, phi ïohsngew em paidbah baroh. Wat i kpa la jong ruh im kheiñ kor ri ti khun. Nai sa long ki khun mynta te ma. Tang rem jong i sa. Nga tang la thait kor. Khun bit spah de ni. Bit Lamborghini. Ah. Ka jong jingkam bit ïa tu Panah Phareng la. Ora Lamborghini Shillong. Mynta jan poi da Shillong. Tama ïa bit Lamborghini namar Panah Phareng mut ai Lamborghini phi ta kan daw. Baroh ki briew ki ong ka kynthei ka bit spah, ym dei ba ka bit spah, ngan batai ïa phi baroh paralok namar khlem ka pisa nym ïoh re ban thied ei ei. Ah, te paralok phai shen diat. Kata baroh khoit phi la sngewthuh em without Lamborghini te ym nang te ban ïaid lynti ruh. Lamborghini pra. Te paralok kumne sngew ong phi lada u briew em. Haba u ïa shong para bru spah. Te ka mut ba ki na kamai kajih te lada baduk pro u ïa shong para baduk em ki khun jynjar phah skul te. Hap donkam kein ban ïa shong baduk baru spah spah baduk te. Sngap ngan ong sa i Maheh kumno, sa i Maheh pat de ong kumno, sngap. Kaei ka jingbatai sa i Maheh pat de. Nga ruh nga mynjur ïa kata ka jingong jong u pyrsa Panah Phareng. Ka long kumno, ka biang kumta trai. Ah, ïa nga ka biang palat. Te ka mut nga dang mut u katkum Maheh u la kren da kumne hynrei u ong ka biang kata. To, ym lei lei u kynum pat de u long kumno, sngew hap. Ah, nga sngew hap namar u Maheh jong ngi ba dei ba sngewthuh haduh kata. Kam dei re ka blang jong phi katai. Em, jong ri blang re. Tang wei phi ri. Wei te lah ban ri mo, lehse hadien te lah wan biang ri shi ïing ngan pynthit ki blang namar ba ka shang palat ta ka daw phi. Phi pynlem da wei da la ïoh ïa ka ri. Ïa ka ri. Sniang. Em, nga daw pik. Nga shu leh kumta shu pynthit da ka blang ïa ka ri. Kan shong ha ïing khop khop. Em, nga de ngan pynri de khynnah rebit leh pynri ïing. Em, phi Lamborghini kan phi la ready ïa ka ri. Ïa ka daw ba puk ong ïa phi haba phi wat lok dei wat ka lok phi ka spah phi baduk. Na spah phi wat ka baduk. Ma khun ruh phah skul. Good job. Biang ba. Don't mess with Panah Phareng. Phah skul ma ka ïing khun. Khun para ka miss kan kai ïa. So ba nga ngan ri ngan peit tak na ka la biang. Thied teddy bear. Ta kan mong phi. Phi shong man nga ïa namar kini khun phah Shillong. Kumno ma phi kren kumta? Ma phi khlem dei ba kren kumta. Oh, ma nga. Ma nga pynthit tu namar kini ma nga suk tu khun phah skul. Katu kmie ruh. Ngan phah shong ha ïing katu phah shong ma tu safari. Ma phi sa hikai ñiah ruh ïa nga ma. Namar kini te ma nga pynthit mut le tu bul ïa te. Katu khñiot remote nga donkam re string ñiah. Mo mo du. Tang ba be ready paralok baroh ba i ri in ri blang noh. Be ready. In ri kena blang i. Okay. Ta mynta ngi la dep, mynta ngi sdang shoot biang sa khyndiat mo. Hap jang ngi sa pyni biang sa shipang, ngi sdang ban shoot. Bye bye. Bye bye. I love you all, my Sa ïa like ïa subscribe lang ïa i ne i Madu jong ngi. Share, like and subscribe. Thar thar. Share, like, thar thar, mynta i Madu jong ngi. Maheh, bye bye. Bye bye. Bye. Please share, like and subscribe.